Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ki laitali ki seng bhalang nagathain Bernihat ki bakentup, yaga Khasi Students Union Bernihat Circle, ka Ribhoi Youth Federation Bernihat Circle, bat ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Bernihat Circle, haga arpoi terik unailar arjar arpo kilami syakmat pan kuntujur yaki bor sensyar jong ka Ribhoi District bakin kamperking no yaga jingwan rung jong ki brio ki banabar ka jela kamtam hagi shnong ki badan haga thain Bernihat ka badan marsenda bat ka jela Assam khanang mantela kam yaga jing safriang jong khunyang jingpang COVID khat khandai. Haga jingya keren bat kilat patai kubor, kinong yalam jong kini ki laitali ki seng bhalang kila kham banjuru nagabenta ki shnong ki bahap hapo kathain Bernihat hadien bala I-bor da ki Borsenshar District ban shnano da ki identity card ya ki nongshong shnong kabalong ru hadien bala don ka screening center ha Bernihat. Kila ongru banadu Bernihat shadu khanapara ki babun hi ki shnong ki dei ki badon marsenda bat ka jala Assam bat bun ru ki pait ba ki bala shakta na ka jing sapriang jongka khlam jingpang COVID khat khandai. De gini beri badon kali thai Bernihat jori kila benta na kalian ki masnong banyo ini kinjang ID mana proof ki baki dei ki beri lokal ki badai badon ki pasa ki thai Bernihat bat kowe. Tengi na kalian keseng jadi license ikwa pentit pau pada bangi ikwa percaya ki halo bernews bagi penonton kami kini ki ID kam tabe ikwa pentel bana bentuk mat silian ya ki masnong lan ai kini nu ngelam ibadai hakai ulang salam kajongi ikwa pau syai ba komentar bodoni khabar ki kami kini ki ID ni num kam syai ba bat niong ba kini nu bakwa ono ki bodoni ki ID ni mla ba ba hinkan lane ki percaya ki lada ki dei hak shisha ki batre ukta bat ki one school akini thai Bernihat jori ya kata gindon ki percaya nakale ka jori kisai ki ko abang ba kum ki no masnong ki no yalam snong bai kini ki ID ki na proof mu ki thik ka kum ki punya nakale ka administration halor kataro banong kum ki ID ni ko abang ban sha misuse lan pun kam bakla dan kibere ki bawa ni thai modern kibere ni thai Assam ki misuse ki ID ki mile ki kerja business lane kini nui kam ki baki ki bawa kontrol ki thai Bernihat area ka jongi bode thai Meghalaya tingi kwa kum ki border area ni kwa nilong ki parking kendian ni kwa pun syai ko ba nang ne sekman ya kini nu yang langsung baki ti khiala merene pentip ba ya kene ka ID on approve betik tangun ta to kam hak ba Indonesia ki trai cakap pangulo. Dan kalian ke jongi kum ke license kolong ro kum ke jingkentu ya ke ba khantam ni ke area ka bengi dan bengi ke area balik se ke ladan ki kum ke cakap screening nek ladan kum kita ki nompang dan kalian jongi ki license ro ni kerpat ya ka COVID-19 management bakan pet ya ban khmi ba kum ju ba kum ni na kalian jong ki license ki kerpat yu ya ki dorbar snong baro bakin pen petlam nak menta ka jingha ke jingyat yang kesnong ka thau ke jungi beragoi na menta ro khamtam ro om bangin kentho e ke darbar snong ndre yano ro ndre ke de hitang kum ka jing pentep ba ki de ban long ke buhusiar ban pet namar bakan yo se ka long ke jingta e ke breu ke jungi le se ka long kum ka jing mensau ya bede bat ke area ka caka ke jungi ke badan kene ka benta jong ka ni ke Bernihat ke jungi.